skul ïa kito kiba ong ba ka jingpynbeit jong ka sorkar ka biang. Ngin hap hikai skul ïa ki. Katkum kane ka nongrim kaba ngi don bad katkum ka policy kaba ngin sa batai bniah ïa phi bin pa bin balei ngi ïeng ban dawa ba donkam ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy kaba long katkum ka jingdon paid. Bad balei ba ngin ym lah ban pdiang ïa ka jingpyntreikam ïa kane ka roster system ha kane ka por ka mynta katkum kane ka policy namar ka la ktah jur ïa ki samla jong ngi kiba wad kam wad jam. Ngin pyni mynta, ngin da batai, phin da shai kdar pleng ba ka nongrim jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ka nongrim jong ka Voice of the People Party pleng ka long kaba shong aiñ, ka long kaba shong nia. Nga la sngewthuh ba ka jingpyrshang ka jong u Chief Minister bad u Deputy Chief Minister bad ka cabinet ka jong ki ban ym ïakren ïa ka reservation policy namar lada la ïakren kin ym don tang khyndiat ruh ka nia ban pynïeng, ban ong em, ngin ym lah, kin ym don. Ngan sa batai ïa phi, ki don kiba la kren stad ha kine ki sngi, hana ba em lah shano ban bhah kam da kaba pynshong nongrim ïa kata ka population. Ngan sa pynsngew ïa phi. Ngin sei, ngim kwah ban batai, ïoh ki ong ba batai stad, hynrei mynta kane phi la mih, phi donkam ban tip ba ka nongrim kaba ngi ïeng bad ka jingkyrshan kaba phi ai ka long halor ka nongrim kaba shai kaba beit. Phi leit sha ïing, ngin ïakhih nangne shakhmat da ka jingsngewthuh kaba skhem ba pleng. Nga bud ïa ki nongïalam kiba ïalam ha ka lynti kaba dei, nga bud ïa kata, nga ai ka jingkyrshan halor ka nongrim kaba skhem. Mynta ka sngi nga la wanrah ïa ki kot ki sla ban ïakren ha khmat jong phi ïa kaei kaba kita ki nongsait aiñ kim sngewthuh. Nga la ïoh jingtip, nga la ïoh jingtip ba don ki nongïalam kiba ha khmat eh jong ka sorkar kiba la don ki rukom pyrkhat kiba sniew ban pynpulam ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi. Kaba nyngkong ki la sdang mynnin ba plie uto u khynnah samla u la shu long keiñ u Sohpdung. Ngin ym ïeh ïa u tangba ngin ym treh ban ngat ha ka jingriam ka jong ki. Kaba ar mynta kaba nga tip ka long, ki don saw ngut kine ki VPP ki leh khla haduh kane, ngin kthong arngut na pdeng jong ki, ngin peit katno kin shah. Kaba mut kin pheh da ka pisa ban pynpat ïa ka VPP. Kata ka dei ka thong kaba ki kwah. Hynrei nga kwah ban ong hangne, ngi don hangne ki MLA jong ngi, ngim dei kiba tad dor haduh katta katta. Ym don spah ha ka pyrthei ba lah ban thied ïa ka jingïeit ri bad ka jingïeit ka jong ngi ha ka jaitbynriew. Ngi la shah tynjuh ha ki snem kiba la leit haduh mynta ngi ïeng skhem. Ngi long tang ki briew, ngi duna ngi tlot, hynrei ngim pat shet ïa ka jaitbynriew. Namar kata, kata ka jingphohsniew, ka jingphohsniew ka jong phi kumba phin thied ïa kiwei kan long tang ka jingphohsniew ha rngai. Kan ym lah da lei lei ruh em ban pynurlong. Lada ki la don ka jingthmu ban pyntot ïa ka Voice of the People Party, lada ki la don ka jingthmu ban kdiah ïa ka Voice of the People Party, lada kim lah da ka bor pisa, kin leh da kawei ka lynti ruh. Hynrei ngim tieng, ngi don ïa utei U Blei uba ngim, uba im, uba ngim. Ngim khuslai. Ngin ïaid husiar hooid, ngin ïaid tip briew, tangba tieng te ngim tieng. Tieng te ngim tieng. Namar ngin ym lah ban ïeh ïa phi ki paidbah. Ngin ym lah ban ïeh ïa kine ki khun samla. Sa 10, 15, 20 snem, lada ngi ïeh, lada ngim ïakhih, ym don shuh ka lad ban ïoh kam ïoh jam. Shano kan ïalam ïa ki khun samla ka jong ngi? Namar kata ruh kane, kumba ngi ong, it's now or never. Mynta ngin ïakhun. Long katba long, jia katba jia. Tang katne ka por, mynta dang 12, 1 baje, no? 1 baje duna, ngi buh por 12 baje. Katne phi la ïathuh. Nga ngeit katba wan kita ki nongïalam jong ngi kiban ai report ïa ngi kaei ka jingmih na ka jingïakren. Bad hadien kata ngan sa shim ïa ka bynta. Ngan sa shim ïa ka bynta ban pynshai ïa ka nongrim kaba skhem. Bad ruh lehse ka lah ban long ruh ka kynja klas ka jingai jinghikai ïa kita kiwei pat ki para MLA kiba ong ba kane ka roster system ka biang. Ba kin sngewthuh, ba kin kylla ba mut naduh mynta ka sngi ba em, kam long, donkam ban pynbeit ïa ka reservation policy. Namar ngin ïeng kum kawei ka jaitbynriew. Ngin ym don party. Nga Nga sngewtynnat ha kane, mynta nga la ïohi ki samla kiba bun. Hangne nga la ïohi ka khmat jong ki nongïalam seng bhalang kiba bun. Ong ngi wan hangne kum kawei ka jaitbynriew, ngi la buhnoh ïa ki uniform jong ka seng bhalang sha ki ïing ki sem ki jong ngi. Bad nga la kyntu ruh ïa ki nongïalam ki jong ngi bad ki dkhot jong ngi, nai wanrah lama party. Namar kane ka dei ka jaitbynriew. Ngim kwah burom, ngim kwah nam, tang ma ngi ka Voice of the People Party. Na kata ka daw ngim kwah ban sih lama namar baroh ngi wan hangne ïa ka thong jong ka jaitbynriew. Kumba ngi thrang ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Kane ka dei ka moment, kane ka dei ka turning point ïa ka jaitbynriew. Ba ngin ym ngeit shuh ban ong ba ka jaitbynriew Khasi kam lah ban ïatylli. Em, ngi lah. Ngin pyrta lang ba ngi lah. Balei ngim lah ban ïatylli? Ngi lah. Ngin ïatylli lah naduh mynta kawei, ngi lah. Kata kan ka dei ka turning point jong ka jaitbynriew. Te namar kata ko ki samla kiba ïeit.